Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai pi baroi piasa bai pi shaki KHUBOR kimat. Ngine pashan kon shap shi KHUBOR nagleng ki benta chong katsila. U MLA Barim ka West Shillong constituency uba Mohendro Rapsang ula penyeso yelade bat keseng PYRTHEI Janata Party ni ka BJP ni ka sengi ka arpulai TARIK JYLLIEW asa pun riu. La pediang buram yu ba Rapsang da kinong yalam ba khmat ka BJP nak ni ka JYLLA kata State President u Rikman Momin u MLA ka South Shillong ba Sanbor Shulai bar ki wei par kinong yalam jong ka BJP hak ni ka JYLLA. Ka dor barshnong jong ka pot gro kaladawa na ki board jong ka anya ki brio ki badung da ka tari na shadam jong president ka Khasi Students Union Rani Kor Circle u samla markoni thongni bar ki borshnong gila ong ba ka ni ka jingle jong ki ka de ka jingtmu ban shim ya ka jing em jong ni samla ka jingha uslap ha ka mit ni sajan kala pelong ya ka Southwest Khasi Hills District barok wei bar kumju ru ya ka shnong maukrawan ka badai ka headquarter jong ka district ban shongdum hadu south ni saumit klem boarding electric katana du ka arpau TARIK ka barang yai biteng hadu ka arpulai TARIK JYLLIEW aja pun riu kinoyalam ka senjuk kirang ba shnong jong ka hima nubu so pos imshim balalam khamat do sordar ka shnong pendekse uba nyau but president ka senjuk uba boxstone thongni but kiwei ha ka arpu TARIK JYLLIEW aja pun riu kila lejurib ya ka surok ka bapnya so nadu ka shnong rang blang shedu sha ka shnong pendekse hadien bakladon ka jingut jingnam na kalyang ji pat ba ka than baka rukom pentai ya ka surok balamang na ka scheme PMGSY ka bajrong riu kilometer ka long ka bashushna tang dap rukom Kidukot ka executive member ka Meghalaya Koko Association hapo ka jingelam jong uba Iban Riku Pars Imli kum president hak arpu TARIK JYLLIEW asa pun riu lalit jingo ya ka coaching camp ka badon hakinshi ha Eastern West Khasi District bat ban yakendu yaki kena yale kai Koko ki badang hap hapo ka jingsha hikai ban pinkre ban mi khmat ya ka JYLLA ha ka National Games ha ka jingale kai Koko ka ban salong house nem anhajar arpunyo ha Meghalaya Menteri ka Sarkar JYLLA wakmi Yakatana General Administration Department uba sostena sotun ha ka arpu TARIK JYLLIEW asa pun riu la lejingo ya ka Meghalaya House ka badan hanong ba Velur Tamil Nadu ban yo la ru ban yakendu ya kinong shnong jong JYLLA Meghalaya ki balit sha sumar ha CMC Velur Ka All Meghalaya Master Rural Progressive Workers Union ha ka arpu TARIK JYLLIEW asa pun riu kalapin pau ya ka jingsngaukia halo ka jingbam pat pelat katanat PWD ya ka tulom jong kinong tre Master Rule kabala sa teng nadu benai yayong hadu menta bat ajan kut sa ubna JYLLIEW asa pun riu Ka Thomas Jones One Secondary School Pendengrai West Khasi Hills District ha ka arpu TARIK JYLLIEW asa pun riu kalabu yung mau nongrem na ka bentaban pleno ya ka higher secondary section jong ka school yung mau nongrem la plie daw MLA ka Northern constituency uba Gabriel Walang ubalalong rukum ukongsan Kinoyalam jong ka State Coordination Committee of Coal Owners, Miners, Exporters, Transporters and Dealers Forum. Kila IT dakador khas hau mitirang ba ka JYLLA konrat kong ka sangma ha ka jiyang kendu kerpang ha ka ying sa jong u ka arpu TARIK JYLLIEW aja pun riu hanong ba shilo. Benta panya phashi KHUBOR na kalengki benta jong kari. Ka President Draupadi Murmu kalasam ya ka khusnam Padma Shri na ka benta usnam aja pun riu ha ka civil investiture ceremony to ha Rashtrapati Bhavan ha New Delhi ha ka sengi ba rengkat ka jingsa kilang u menteri barim ka Sarkar Pedeng u Shibu Soren u Klor yale kai tennis u Vijay Amrit Deraj u aktor Manmuti ban ka norwai ba pauna ka alkayak ning bat ki rup sangot kinong yo pediang ya ka khusna Ka kunhun ka baitrelang bat ka Mamata Banerjee ha ka Trinamool Congress kala tho shak Election Commission of India ban ai ki jingtip ki babnia halor ka National Working Committee bapura jong ka party. Uminturong ba ka JYLLA Assam Himanta Biswa Sarma ula ai khublai ya ka jingdam nyop sansnam jong ka Karbi Anglong Autonomous Council da ka baong ba ka Sinjam kalapin pau ya ka pateng ka Bariuspa ka jingla ban yasha bat ka jing angno jong ki pat ba ya ka Karbi Anglong nongalam rang ba jong ka BJP balong ru nongalam kalyang persha ha ka ying dor ba jong ka Karnataka
Ara Ashoka, ula takranting ya Menteri Ramba ka JYLLA DK Shiva Kumar. Da ka bakno ba ka Sorka Congress kam shimlala ban ai ya ka jingsin shar ka baskem ban ka penslam ru ban pinyar ya ka kunhun menteri namar ka jingkni bor hapo ka Sorkar. Unoyalam kalang persya u Pinarai Vijayan ula keno ba ka dan ka jingbam sam dan dat ka jingterwa ya ka mangtengka jong ka JYLLA ban pelat ya ka khajna jong ka kiat. Kani ka jingwan ra ya ka mangtengka kalapin kiwin ya ka jing dor bar thawan jong ka Kerala. Ka dor bar beningkong jong ka jing dor bar thawan ka Tamil Nadu hapo ka jingalam jong Menteri Ramba ka JYLLA si Joseph Vijay kalapoi syakawat ka bakhaddu ha ka ba Menteri Ramba ula bu sngi ban a ya ka jubab jong u halor ka jing ai khublei ya ka jingkran jong ulat ka JYLLA wat hapdeng ka jingania ka bajur bha hapdeng kalyang senshar bat kalyang persya. Ka Central Bureau of Investigation kalakem yo officer IAS Pankaj Agarwal halo ka jingpinan kam bakla ya ka pisa sarkar kabalat hem hakatna trekam jong ka IDFC First Bank ka badan ha Chandigarh kani gade ka jingkem ka baar yo officer IAS hakani ka kam ka jingya brio na kadaw ka jingtu jong ka gas ammonia hakawai ka chakat liat dok ha jong kiriu shimet ka badan hajan peri payalam ha Thiruval district kalakanjo shaka khandaingun ha ka ba ki bor pinya jong ka koi ka kya kila pentikna barang don sakawai pat ka jingya brio ha ka singi baar kani ka jingja kalaja ha ka arpoi tri JYLLIEW ha ka wai ka chakat rekam ha ka than kanni gaiper manjanggaranai Kaladan ka jingja plu ding ka bashir khay bha lindet jong ka Maulana Azad Medical College Delhi hakathan Balmiki Basti but hagani ka jingja laipotli ki yeng tap shilyang but bun tli ki plywood ki ding but ki wei ki tiar kla sha bamdu hakadik ine bha ba matashi KHUBOR na kaleng ki ri jong ka PYRTHEI ka sarkar jong Trump kala bu thong ban pinpoi ya ka quantum computer ka ba ya dei ba ka science house nam alaja pupra da ka ba pinpau ya ka buit trikam ka ba thmai bat ka ba thmu ban pinskam ya ka jinglong nongyalam jong ka United States kung ka ri ka ba kiu shaprang ha ka jingpanan kam ya ka technology ki rang mi thmai ka United States menta ka tayo kala pediang ya ki he sarkar na Israel ba Lebanon ha Washington na ka banta ka jinga kran ban pinskam ya ka jingsange yasian bat ban tulun shakhaman ya ka ba ki he sarkar ka United States kila kadaw ba ka ne ka jing persyang ka bathmu banwan ra ya ka jinga sum ban ka jingshangan ka banne hapdeng kini ki artli kiri u Kim Jong Un balong unoyalam jaka North Korea lo ong bakari jong u kanang pinbun shu ikitiar thma nuclear ban long ka wei kari ka babun tam kitiar thma nuclear ha ka PYRTHEI lai thuagla pathai KHUBOR jong kanong ba pongyang ha ka singi baar Menteri Ketnat Kambari jong ka India SJ Shankar ulapan pau ya ka jingsung kya halor ka jingyap jong ki brio kunthum ya kinong India na ka jingthei bom ha Ras Lafan Industrial City ha Qatar ulapan tikna ba ka embassy jong kari India ka badan ha Doha kalai kendu iki borsen sha jong ka Qatar na ka benta ya ban ayak jingerap ki badan kam shakilong yeng jong kinong shongshnong ka India ki bashakta National Security Advisor jong ke India Ajit Doval uloong baka BRICS kalong ka kunhun ka ba penyatli yak jai ben rio marshiteng na ka PYRTHEI par kalong ru ka kunhun ka bala manya khun ya ki jing ki baja shakaleng kiri ka PYRTHEI wat hapdeng ki jing kan at jong ki babun kiri katu ka niki seng bar ki nongeki ba pau khmat jong ka hoklong brio man brio kila penram jur ya ka jingsha set patok shi jing im ya ki sangut ki nongeki jong ka balush kunthub ya nongyalam jong ka balush yak jiti committee u marang baluch da ka ba ong ba ka ni ka rai ka longkum ka jingle bamhok jong ka Pakistan Hendrewut Kibrio na ka JYLLA New South Wales hakari Australia kila sha pengan hagi kendon an be repair halor ka jingkno ba kila persyang manwanra yo drugs cocaine uba khia shispa arpho kilo na United States lai tho ki he sarkar we brio la sha pengat kendon halor ka jingkno penpriang ya ka KHUBOR thok badan ubom haka we ka lingsun ka ba mi na Sydney banlech sha Kuala Lumpur ongki borsen sha jong ka Australia haka singi balang Ka Australian Federal Police kalai thu bau ni ubrio bala South Stem karta na Montenegro ula syakem haka katling sun Sydney haka singi ublay. Tigitu gilang KHUBOR hakimat kimat mendasi kublay.